Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kaseng Hinyotrap National Youth Federation HNYF Central Body hapo kajingalam jong President uba Sadon Bla hakakat South Rek Unai Tung Arja Arpunrio kalalet ben kendo yu executive member bakmi ekatanat lan ke HEDC uba Powell Soklet komisi benta ban ai jingmut hakabayade bat kabil kabaka council kadang syudap ben menjur hakadorbar kabadang syudap ben penlongshen Hakani kejingwan ya kendo yo ba Powell ke HNYF kala ai tiru daga dor khas kabadan ya shibon teli kimat ai jingmut pada haba kren chikilat pathai kubor nakaliang uba sadan ulaong kum ka seng ka pediang ya kalan ceiling ka ba wanra daga council na malala ban yo I hakeleng kari khasi jaintia ba kadan kejing pendan kam bakla ya ki jaka ki bede ki rikinti jengki rai ki hima bat kumta terter Haga juga po la krenru halo ka lan ak jong usnam aja arpuway arpuar ka ba kren shai halo ka jindan kam bandan ka jing sngo tho jingmut ha preng ka council ki raj ki hima ka long ka badan kam pat ban ken tho ka jingle ka council ban pen ka la ya ka section ka ba khatn reu haga bill kani ka jing smu jong district council ban wara eng ni ka lan siling ka dei ka balong welcome ba nama ngi ba kaleng kari kasi jengke ka don hi ka jing pendon kam kala ya ka traditional land. Abang yong traditional land temut kalan kaba kabade kari genti kari rai bati hima bat kunta terter nama korkom ka jingbat kendo jungi. Hangni nengkong ibu kani ka kendon ka baong ba kitrai sakahi kitrai jong ka kendo ka siap hi po kari jungi kidai jong pai ba. Na ta kadau ni ladang yong ladang yaya daga instrument of accession annex agreement laning yaya the constitution of India laning the 6th schedule kajaka kapuda kadai jong pai ba kam dai jong kono constitutional bodies kaba create daga Indian constitution ni da kumui pa ka point ba har ni ong ba kane ka ai haba bon ki paragraph jong kane ka ai jong kane ka lan ak kerja harpu we ka krenchai ba ki dorbar snong ki borra ki dorbar hima ki bendon ke jing stu jumut ka district council Hakano no kabenta kabayde kasensyar khadar ko kompanya ko konsab ki jaka kita. Kamut borok ki paragraf jong ni ka an kran kata. Te lang tak tahu ngibu ko jing thok khiat banong ba ka jing amen jong district council tang ya ka para ka bakan rio. Jong ka parent act lan kata kalan ak ba arjar atu ya kuat. Kalong ba ki delete no lan ki penduk no ka bo jong do bosnong do barai do bar hima. Ba daiban kunjo oktin ya ki Suaban penyak ya hakar kom penyak ya kendo siap ko bodon ko ka jala jongi po di kapsi jengke ko ki district council ki dehi banum penslur banum penrung ya kan di delete haka dei ba ka consultation ya ki dor pasinong ya ba right do ba na dei ban burom ya ki namar dei maki ki bedi try jong ka jaka ka putan maka district council kumangi stoi kam don jaka tang sin siu mereka dewi jong ini ki like ki traditional institution ki badan bat kumta ka district council ka dehi ban burom ki wa ka dehi ban consol dan ata kadang mi ai jumut hangni ba ka district council ka dehi ban nangni sakmat ka dehi ban snai ka dehi ban aman ni ka kata kurkom ka bani habdur ba kino ki ba kwa jaka ki di ban yo ka ino sinam snong na ba ba ka rai kat kum jing don kam jong ki bat ka district council kan sa approve ka kata ino si ba ka long ne long ban ai nama paling ikran ya kata nama muncim tu aku district council ka penni ya ka notification ha ka baidai ya ka jing petrikam ya ka section ka bakan rio ya ka para ka bakan rio jong ka lan act ka boong ba ka lan siling lan kata jing ka jing bah jaka lan ka jing ailat ban thit jaka kat kum ka jing don kam gas house ong layakar ki horticulture ki agriculture kum ta sawakar nang ta ki school sanakar ki colleges prakar nang ta ki university spokar bat kum ta ter te
ban habai dai bakal kum kita land acquisition lani ki minu bom ban thi ki jaka ka kum jing dom kam joki ni ngi won ai jing mut ki district council bakam dai ban bypass ya ki traditional institution kum ki dor hima ki par rai bat ki dor war sim dai hi ban consult ki bat dai ban consult ki lung ba kata ga no si bat ba ka district council kan approve na kan dom approve pat nomor ban chuai la tham tan ka district council ka penduk no ya kata ka system ka check and balance highway dai ka ni ka land allotment land disposal but land alienation haka ni ka benta ka bahap ko ka district council ta kata ka laung ang nimla ban pidyang ya kata kon ban kilit no ya ka power of consultation and the right to be consulted jong ini traditional institution sa kawai ka bang ibu ang ni kalong bang iong bang imla ban pidyang ba lengba kan ni ka land ceiling notification mani kan ni ka land amendment ka bawara ka district council menta banong ba lada thik jaka ka sarkar India ka sarkar jilla bat ka district council kamut kani ka land ceiling kanong trikam kata kalong ka bang imla ban pidyang nama keyboard ki ba khlan ha ban thik jaka ki digini nomor tang supli kan ni kalanti banong bakalan ka sarkar jilla sarkar Meghalaya bat ka district council kani kalan siling kanum trekam kajingma kalong yo kawan pat ka kalandang kumbala thuk sarkar lemba ka yani yo kawan pat kata kalandang kamut kabu jingma pat ya ka jingdo no ya ka chaka kaputa syaki di bos insyal la di bos sarkar India ni sarkar jilla ni ki district council te ka ba kawai pak jingai jingmut jingi namang yi pak district council kala peni yung notification mencim tayo ka bayde ka 16 ka keren ni ka land ceiling ni ai jimut ang ni ba ka district council ka dai ban notify no e ka para khatsan jong ka lanak namal ba ka ni ka para khatsan ka keren ba ka district council ka kala ban create ki landang na ki jaka ki ba dai jong ka raj ki hima ki ba mju bam don ba pindon kam kani ka lanak pat kalong ba kalandang pat kalong ba ka district council kan sam pat ki jaka syaki longying ki bam don jaka syong jaka sa ki bam don jaka ban snayin ba ki bam don jaka ban riak ring bakal sam na kani kalandang ning snow kata ka ding jing penjana ya ka riti ka dustur hak bede ya kom sam khando ka jaka jo hak apo jak beri ujuri namal menta lada umdon ka jaka la jong ka ba register khamtam shinong kandong kamut kan ka ying beduk scheme yang beduk umla banyo te lada ka district council ka notify no mardore ka ya ka para ka ba khatsat jong ka lana kamut kata ka nirap ya kata ka jingong homeless ba jingong landlessness ko nong kandong khatam kapasan ka bang ibu kalong ba nomor ka district council hakani ka kenti mo menta kala persang ban pendek ya ka kam jaka puta apo ka beri nutrap teng labu ro kani ka jing ai jimut ka district council baka dei ban amen sunton ya kani ka an hakata korkom ban control ya ka jing kiudor ki jaka hasor ban khapsor kamtam ki jaka ka bahap ka district council katani ya kren kamut ban control ki jaka ya ka jing kiudor pal ki jaka ki bahap apo ki district council area ki badai hasor ban khapsor nomor kumbang isto ki jaka ki bahasor ba kapsor bun lathit lupa kita ki bungi ong ki lan sedikit bat dei maki ki ba pen he ka dor ka ba lai jar siput ki ba saw jar siput ki ba ara jar siput kamut lada ailat ya kani ka jing pen ka kala ka private land bang ka ba le da kini ki lan sedikit ni ki lan mafia katakan wara pat ya ka landlessness supporter te kita di jingwai jingmut jungi ke district council hagane ka sini bat babun hi ke kendon ki pengilai jingmut dengan yang yang ba kita examine ya kui bagwai bat kismu ya hap yu ya jingai jingmut jungi bat ni kermen ba kin sale hi ka ba dongkam kon recall lada kan ni ka bill kam digak lada ka langsung dongkam ban su thmai biang ni babun ki kendon gamut ka dong ka kabor ban recall bat om tang kata ka don ka kabor ban amen biang pat hiru ya ka juk an ban lang tap susu terjadi bagani ya kan ni kenti bom talong normal pakai district council kalau ada pas ka bil kamu ni la chuan bu pergi ni jika jumut pakai syong pakai start district council kumnu punya khmat pa kan kumnu jika jumut ngala kran syai mana leng bagani ka point ka ba lai bat ka point ka ba ap ni la kaliang jungi keseng ni lawan ai ka jik ka ba syai ba kani ka amendment ka ba ya ka para ka ba kan riu ka ba kran ha bidai ka lan siling ba ka ong ka district council kan consult chu i dor bar hima dor bar right dor snong ni la kan syai kata kalong jing bypass ya ka rukom senchar khadar jong gajai puri jungi ha bidai khun dok siap bat ni ong ba ka di bandon hi ka kendon ka babu ba ka district council ka dei hi ban consult ya kini ki lai ki mau besiu jong ka rukom senchar trai di jungi ka kata de jingmut ka bang ibu ka kendon ka basak ka jingai jingmut jungi ni kran syai ba lada ka district council lingba ka ni ka spirit jong ni ka land ceiling bat kat kum kan infection ka bala pumi lada ka spirit ka jong ka kalong ban penduna ya ka landlessness lane ya kata total sale out of land
te hangne ru ngi kranchai ba habeide ki jaka hasor namar ngi baro ngi tep ba jaka hasor kalalong bunduk usuk umla shu ban umkot bor ban thit ke jaka hasor namar ba jaka hasor adep kapchor pa dakitagilan sindikit kim sadi khutia pat sipai ba kador kalong ka bamla kot chu ibungun balang benetir telada ka district council ka adep akala persyang ban amen ngani kan kadiban amen rui tai benta ba ban control ban wara ka reasonable rate habeide ya ka land rate lo ka jala ka jongi khamtam ki sor ba jaka kapsor ba hab ka district council area ak schedule area khnang ba hakalawai ka ban sawan kan ka landlessness apo urban area ro kamdon telada kwa ban address ya ka landlessness apo rural area kadaiban pas ya notification ka para bakatsan balada ka kwa akan control ya kalan lesnes hakalawai ka bansawan bawat yang mentahiru asar ka district council kadaiban bu ya ka reasonable rate dan reasonable limitation ya ka rate jongka jaka puta ka bahap asar bakapsor takata ngas go kan address ya ka issue pada hanong kendong bakasor haga jinglong jungi kamtam gi khasi khara jungi kabun kong kalong bala langi le sung sung hanglong no langi sung hangru kabun kong nidun kam ya kataga lum nyingkap ne Jakarta Jakarta hangbru mo ndag ayam tingi bang tu mene kum ngilai keren kamdon kataga an la le kataga jing pakhat juga je khasi la tanam musti sunsil ni so ban ai jingot juga ba kan hab pakhat to juga ne ma kan er padi kam yap im num ta jung ki koi ba bun balang desa kabaan ru kolong ba hang tu ni I kamdon kataga kajing keren habibi batni gila buntang mo gilau senong gilau balang ibana adu hanlayan thai kulong kuna kabangi la don lupa te lana kini ke gijinglong khasi gijinglong tanai jungi gi bangila bu kum gilau buntang gilau pur gilau senong ngindu no te ngisu ba angin la bodong ngindu no gi kot khia ki mo kum bolong hagini gi ski gi mantanam takan environment gi keren seprang kal ko jiko jingkhia te bali gin sabu ya gini gilau buntang ya gilau senong mo gilau adong kolong bangin yo ya kataga jiko nyikya bagan kana kataga mariang ujungi te hang ni iba kamdon kataga limit mo kamdon kataga jingbu te balalay kani ko sure no manen pendu no ya kataga jing he ka bangidon kamot ni so ba kataga jing ulong jung kunti kasi garakin ko sure kamdon tinga so ban ai jingmut lang ya ga kasi kan mus sigumsil kolong ba kan dapat khat ha bangi so bolong bakan prun kam syakmat ya katuga at sa khatsan bat perkhat bahaya ka khandru kan berkat bahaya ka khandru knang ba kajing sungsuk sungsan kum bagi kwa namun ta kajai baru kasi jingi kasi kara kan long ka ba ya be renti rela da ka klet noi ka khatsan ka pun kam ya khandru kumut la nilai I ba kajing ma kal ap lupa dan ta kajai baru kasi Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya